shi bynta ban pynjur ïa ka jingdawa bad ka jingangnud ka jaitbynriew bad ka jylla ban ïoh noh ïa ka jingithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri, bad ban ïoh noh ïa ka ILP, bad ruh ba ka jingïakajia pud bad ka Assam ki dei ban kut noh da ka jingtuklar ka sorkar pdeng. Ka seng Hynñiewtrep National Achik Movement ha kane ka kynti ka la rai ban leit pynlong ïa ka jingïakhih shong kyllain mongor ha Jantar Mantar, New Delhi, ban pynjur ïa ka jingdawa ïa kine ki lai tylli ki mat ba ka jylla ka angnud la slem. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka seng, u Bah Lamphrang Kharbani, u la ïathuh ba ka daw ba ka seng ka shim ïa kane ka rai ban leit ïakhih sha Delhi ha ka 3 tarik u Naiwieng 2023, ka dei ba kane ka jingdawa kan sawa sa ha nongbah Delhi, namar kat haduh mynta ka jingïakhih ïa kine ki mat ka dei beit tang ha ka jylla lajong. U la ïathuh ba ha kine ki khyndiat sngi ki nongïalam ka seng ki leit sha Delhi ban pan jingbit na ka bynta kane ka jingïakhih. Ki la ïoh ruh ban ai ïa ka dorkhas sha ka ophis u Prime Minister ka ri, u Narendra Modi, sha ka ophis u Myntri ki kam poh ïing, sha ka President ka ri, sha u MP Rajya Sabha ba dei peit ïa ka North East, u Professor Rakesh Sinha, bad sha ki arngut ki myntri na ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri, kata u Sarbananda Sonowal bad u Kiren Rijiju, ban ïai bud dien lem ïa kine ki mat. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM Central Executive Committee, ka leit sha Delhi ha kine ki sngi ban pan ïa ka jingbit na ka ophis jong u the Deputy Commissioner of Police, Parliament, State Uttarakhand, New Delhi 1. Ha kaban la ïoh ïa ka jingbit ban pynlong ïa ka jingïakhih shong kyllain mongor kaban long ha ka 3 tarik bnai 11 jong u snem 2023. Ha kane ka jingleit sha Delhi, kum ka seng ka la ïoh ban ïakynduh ïa shibun ki ophisar sorkar, khamtam eh ïa u Rakesh Sinha, u MP jong ka Rajya Sabha na ka BJP, uba dei ruh u in-charge ïa ka North East baroh kawei. Ha ïing sah jong u bad u ngi la ïakren halor ki lai tylli ki mat ki jura kiba ktah ïa ka jylla Meghalaya bad ïa ka jaitbynriew ki baroh. Ha kane ka jingkynduh, ka seng ka la kyntu ïa u ban ïakren bad u Myntri Rangbah Duh jong ka ri India, u Narendra Modi, bad u Amit Shah, ba kin burom ïa ka rai jong ka ïing dorbar ka jylla, ha kaba baroh 60 ngut ki la pass ïa ka resolution ha ka 27 tarik u Nailur jong u snem 2018 ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Ka seng ka la ïakren ruh ïa ka rai jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ban pyntreikam ïa ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873, lane kata ka ILP. Namar kum ka jaitbynriew bad kum ki riewlum, kane ka jylla Meghalaya ngi donkam bha ïa kane ka aiñ, khamtam kumno ban ïada na ka jingwanrung kyrthlep jong ki briew na bar ri, khamtam eh ki khar Muslim na ri Bangladesh. Bad kawei pat ka mat kaba kham kongsan kaba ngi la ïakren ka long halor ka jingïapynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka Assam kaba dang ïaid shai shai mynta. Ha kane ka jingïakren, ka seng ka kren shai ba donkam ïa ka jingïarap lem jong ka sorkar pdeng nangtei napoh Delhi ban pynsuk ïa kane ka jingpynbeit pud. Namar kumba ka long mynta ngi ïohi ki don ki jaka kaba ka sorkar Assam ka kam ki ong ba ka dei ka jong ngi. Bad ki don ruh ki jaka kaba ka sorkar Meghalaya ki ong ba ka hap hapoh jong ngi. Dei na kata ka daw ba ka seng HANM ka la kyrpad jur ïa ka sorkar India ba ka dei ban tuklar mardor ïa kane ka long pending issue. Khnang ba ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, khnang ba ki para ri jong ngi ba shong ha border khappud kin ym mad ïa ki jingeh lane kin ym long langkñia shuh nangne shakhmat. Halor kitei ki lai tylli ki mat kiba ka seng ka la pynpaw, na ka liang jong u MP u la ong ba un sa ïakren ïa kine ki mat jingdawa, ïa kine ki mat jingdawa bad u Myntri Rangbah Duh jong ka ri India, u Prime Minister, bad u Amit Shah, u Home Minister jong ka ri India, jong ka sorkar pdeng, hadien ba la kut ka election hapoh Madhya Pradesh. Ka seng ka la leh katkum ki lynti ba dei ban leh lyngba ka Office Resident Commissioner ka jylla ba don ha ka nongbah Delhi. Ka la phah ïa u briew jong ka sorkar ban ïalam ïa ki dkhot ka seng HANM ban leit ai ïa ka dorkhas number 1 sha ka office President ka ri India, number 2 sha ka office jong Prime Minister, Government of India, sha ka office ka dap kam puing, bad sha ka office jong ki arngut ki cabinet minister na kane ka thaiñ shatei lam mihngi, kita ki dei u Kiren Rijiju bad u Sarbananda Sonowal. Na ka liang jong ka seng HANM CEC hi ba wei, kam lah khlem da ai khublei ïa ka office jong u DCP Parliament Street, New Delhi 1, Residential Commissioner bad Assistant Resident Commissioner ka sorkar Meghalaya kiba kloi ban ïarap ha kaba ngi la leit ban ai ïa ka dorkhas. Ka jingkhublei ka leit ruh sha i Bah Starfing Prah Kasiej bad ki paralok jong u kiba la synran lang ban pyndep ïa ki kam ki jam ha nongbah Delhi na bynta ki daw bah jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad hap ban shim ka sienjam ban leit ai memorandum ha ki office ba pher jong ka sorkar bad ban shim sdang ïa kane ka rai ban pynlong jingïakhih bad ha phyllaw ïing jong ki, ym dei shuh ha phyllaw jong ka ri la jong. Bad katkum ka jingïakren bad u MP uba in charge ïa North East ba kawei, ngi shu don ka jingkyrmen. Namar ba u dei u in charge bad u kham tip bha ruh ïa ka culture, ïa ka dustur, ïa ka riti, ïa ka jingkam jong ngi ki Ri-lum, khamtam ka jylla Meghalaya. Namar shlem pat ngi la ïa shong discuss bad u, ngi la ïa thier, ngi la ïa tai haba dei ka jingkam kyrkieh jong ka jylla Meghalaya. Namar phi, lada ngi shu pynkynmaw ha u snem 2018, 17 tarik jong u September, la pass ïa ka ktien Khasi bad Garo. La jan dap katno, jan dap 5 snem. La 5 snem tam. Te ka ILP ruh ha u snem 2009 ba ka sorkar MDA ka la wanrah ïa ka resolution hi na bor to aiñ. La jan dap 5 snem. Te kane kaba la pynlong ïa ka HANM ba hap ngim banse ban hap ban leit shaduh phyllaw ïing Prime Minister, phyllaw ïing jong u Home Minister, khnang ba ngin sngewthuh bad khnang ba kan pynlong ïa ki ban hap ban shim serious. Namar ha kine ki 5 snem baroh ba la dep, ïa kata ngim lah ban len, ngi shu ïakhih secretariat, ngi shu ïakhih ha man student, ngi shu ïakhih hangne ha ïing la jong. Ka don ka por ba ngi leit ïakhih hangtei ha ïing jong ki. Ngim lah ban len, ngim lah khlem ai khublei ka kas kaba la sdang nyngkong ban leit hangtei sha phyllaw jong u Prime Minister. Te ngi sngew ba ka donkam ïa ngi kum ki nongïalam jong ka jaitbynriew, ne ïa ngi ki nongshong, ba hap ngi ïakhih beit ha jaka kaba ngi dei ban ïoh, ha jaka kaba ban implement, ha jaka ban approve, khnang ba ma ki ruh kin sngewthuh. Ngin ïakhih hangne kin sngewthuh shano? Haba ngi ïakhih hangne ka long thik ka pynjynjar kai ïa u ruh jong. Namar kine ki issue kiba heh, ngi hap ïakhih heh. Ka wan ka por, ka wan ka por ba hap ïa pluh ki kali, pluh ki pes, ne curfew, mano ba jynjar? Haba kut jynjar u baduk, jynjar u nongleit bylla, jynjar u nongshnong, jynjar u nongtrei office, bad kumta ter ter. Te kata u hadien ba ngi la examine bha, hadien la pyrkhat, ka saiñ pyrkhat jong ka HANM ka la pyrkhat bha, ngi sngewthuh ba ka la ïeh ka ïa, ka ïeh ka por ïa ngi. La ngi ïeh shisha ïa ka jaitbynriew, la ngi ïeh shisha ïa ka lawei jong ka pateng ka sorkar, ngi hap ban hiar beit sha Delhi. Kata ka sa pynlong ïa ngi kum ka seng ban shim ïa ka rai ha katei ka CEC jong u snem ba la dep. Ban shim ïa kane ka sienjam, kane ka rai, ban leit ai ïa ki memorandum sha ki heh sorkar jong ka ri India, bad kumjuh ban shim ïa kane ka sienjam ban rai ban leit jingïakhih noh sha Delhi, kaba dei ka jaka ban implement lane ban approve ïa kine ki mat ki sam jong ka jaitbynriew. Ka dei ka rai kaba la shim ha ka 22 tarik jong u bnai December jong u snem 2022. Nga tharai na ki press ba tip tang Bah Noben na pdeng Nongsaiñ bad Bah Sylvester Longyang na pdeng Mawpor. Namar ki wan ha katei ka CEC jong ka HANM. Bad kiba bun hi dang tip mynta ar bnai lai bnai. Kane ka dei ka rai ba ka CEC ka la shim namar ngi don ïa ka jingsngewkhia ïa kine ki mat ki jura jong ka ri bynriew. Namar ngi sngewthuh shai ba kam don jingmut shuh ba ngin ïakhih hangne hapoh Meghalaya namar ba ka sorkar MDA 1 hapoh ka jingïalam jong ka NPP ka la dep pass ïa ka resolution khamtam ïa ka ktien Khasi, Garo bad ïa ka LP ha ïing bor Phareng. Te kum ki nongïalam jong ka seng ngi don ka jingsngewkhia na bynta kine ki mat kiba don ïa ka jingkyrmen ïa ka pateng kaban sa kha, ngi la shim ha katei ka snem ba long kaba long jia kaba jia na bynta ka lawei jong ki bynriew ngi hap ban her beit sha ki, hap leit beit sha jaka ba kin ai ïa ngi kum ka jaitbynriew, kin ai ïa ngi kum ka jylla ha jaka ban approve lane ban implement ïa kine ki mat kaba ka jylla ne ka sorkar ka la shim ïa ka sienjam na bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh. Kane ka jingïakhih katkum ka permission ha ngi sha ngi pan mynta u bnai ngi ïoh, hynrei ba ka Parliament kan sdang November ngi kham sngewtynnat ban ïakhih shuwa ka Parliament. Ka Parliament kan sdang November ngi ruh ngi la rai ban ïakhih ban pynlong ka jingïakhih hangtei hapoh Jantar Mantar Delhi ha u bnai November ka long 3 tarik. Bad kawei kaba ka jingthmu jong ngi ngi leit ban pan ar sngi lynter. Te hynrei na liang ka Delhi Police ki request ngi ki ong namar ba bun palat ki nongïakhih. Shiphang la wan u nong West Bengal, shiphang la wan u Haryana, shiphang la wan u Uttar Pradesh, te ki request ngi ba sngewbha shim tang shisien. Te ngi la kohnguh ïa ki namar ki ong ba shu heavy duty beit man ka sngi. Police hapoh Delhi. Te ngi ruh ngi kohnguh ïa ki bad ngi la ïoh tang shi sngi. Hynrei ka jingthmu jong ngi ka long ban leit ïakhih ar sngi lynter khnang ba kan long kum ka dak jong ka jingtied miet ïa ka sorkar kmie ïa kaei ka jingdawa jong ka jylla Meghalaya bad ïa kaei ka jingdawa jong ka ri bad ka